Kaladan ka jingmut, pawai ka berit, aklem nang mensdang. Atiar kaladan, ndrai, sengo kumbadang danhi jingduna. Adan tam jing Arab ka Jingkyrshan, aklem tip syaiban bhai. Hangta alap ya ka Chief Minister's E-Championship Challenge. Basdang ha arhajar khat khandai, ka Sarkar Jila Meghalaya, ka CMECC 6.0, amdei tang ka jingi khun, kadai ka Jaka ba Ailad ikibat Treikam Lajong. Manusnam, shispa san pungut ki shimbenta. Nang ni hinyop san mut ki yo ya chikmat ki yo shimbenta aka program ba khandai banai. Haka incubation program jong ka prime pi yo jing yarab ba jing hikai. Hentip bat pen yo lat pen pai sha ki yo ki hat pai hap ya ki mar jong pi. Ki lat ban pen kiu ya ka kam jong pi bat kham tam a Jingkyrshan. Ban pen kiu bat yarab ya ki entrepreneur pi yo ru ya ka Jingkyrshan ya ki business grand. Ilai pusan bawan chakman yo arlak tingka pat ki sau po bawan medin yo silak tingka. Nang ni yo Jaka ban tray ya laki kam ki tiar ban yarab iphi ban kiu yo jing yarab rendeng bat ki kam legal documentation. Kalau dia kapor beladan betabat kepiring na kebenta kalau we papernai lashan. Ka CMECC 6.0 kwa bat pun pikir tang hakakam jong pi. Ka CMECC ka incubate bun ki entrepreneur na ki khat district ka jela. La pen mi bun ba ki kam bala pen kala jing em jong bara. Kidan ka jingmut ngin ai ka Jingkyrshan shimbenta haka prime. Detai paru join bidang prime bidang yang tu. May benta ka mustek ka manggawi ko pu ko pe.